ka wei ka breu ka pakerteng ka ujala ya dauf ka badai ka nong chong snong chong ka Gazipur kum ka jingathu chong ka ba kala shong ha ka wei ka bos ringkat pat ka sonam ha senda ka bos ka bami na Varanasi ka bale Gazipur shwa ba kasngi ban chakem no ya ka sonam hapo Gazipur kala ya thu ba ka sonam kala maham ya ka ba kam dei ban pe jeki kubor penyap riu hakata kapor lawan bu yaka hakata ka jaka yang bos da arngut ki breu ki badang mas ngamla banyo sneu yaka ka baki yakren iwe ya iwe pat henrei hadin ka jing yakren ka balungkot ki senrang ki lalikno nangta ka sonam kala syong hajan donga hakata ka bos laong ka ujalaya daf kala yatu bakalai kendu yaka sonam haka jaka yang bos jong ka Varanasi kantonmen haka por shipho shiteng por met haka hinyau tarik ubenai me shua ban sakem no yaka haka pratarik ka ujalaya daf kala penken mau baka sonam ka ba kadang di yaka umso kala keli jingkeli sapang ki jaka le jingle jongka bat kala keli jingkeli ru sapang ka jingpoi sha Gorakhpur kala penpau kum ka dur khmat ka ba ipu iping kum ka breu ka bum don jingkut lai ne parwa kaya daf kalaong henrei ki kila shem ka jingkala ka bapla haka ba kaya daf kala sedang ban pe ki kubor sapang kane ka mukotoma penyabreu haka mobile jongka kumta ka sonam kalaong penban yaka bakam dei ban but ya kum kine ki kubor bum don jing mentoy lapen rap susu kaya daf haka pasdang ka ujalaya daf kam sum lai itu yakata ka basyong kali hajan jongka namar baka sonam kalatap ya kadut khmat jongka ngala sutu hadin baka dei maka nakine kidur jongka jingsakyam jongka haka wei ka dhaba kabala sapriang haki social media laong kaya daf